Nagaliang jong kakenhun awaken in the movement. Kabalong ka national movement jong kari India. Ni haning ide na po ka Meghalaya State Unit nga kami chairman midalang ni khot jo ka steering committee iba chochi ni di kai ka bang iwan pa di kenduk mta nek singi ya ka administration management jong ka Khasi Jangtia Presbyterian Girls Higher Secondary School. Namar habang isyam ya ka jingjia kabaldep banjia hakini ki kendiat singi baldep no halor ka jing declare jong ka government ya ka ni ka result jong ka SSLC bat ka HSSLC namar ki babon ki khna khamtam na pogi thanyong kendong anda habang ui ba ka puli ka puti pogi thanyong kendong kalong ka bombyang namabale nginom la bat ong ba kinong kendong ki bakwa ban puli ki badon ka jingnang ka jing start ki badon ka jing tip ki bayar ka jimut ka jing pukhat bon sin hi menta ki pai khmat po shillong kabalong ka urban areas kabadon bon ki jaka puli ki institution ki school ki college ki baper bat hang ni hero apo shillong ki wan ban jet kat kum ka jing trang ka jing anut ka jung ki bat ka ai ka ba penlingo kalong ba anda habang yo sngow ya ka report ka ba nakliang jong iwe ilong kumi na si po ka thain mausen ram ibalawan ban complain po ka awaken in the movement namar ngi dap ra jing sngow si ka bakra habang yo sngow namar ka ai ka ba ngi perkhat ka jing long bri ka jing man bri ka jong i anda habang i po shillong mata ha gitu ki sngi ba pas ba declare kini ki result SSLC HSSLC ki khna ki ba bon ki kwa ban puli ha kita ki college ki school ki bahe handrai ki tip la yo ne yo ban puli te ke ai ka ba pelong ki wala ki tap apa ki college ki bahe school ki bahe ndai ki haban tap ro supporting ha ki wi pat ki school ki college namar yo le se ba kim yo hang te ndai ki haban tap no sa we ba atli ki school ki college nak benta ba kin yo ban puli te ke ai bro khoi ka belong ba hang ni hapo KGP Girls Higher Secondary School anda ba ini ilong kami I ba tap anda ba I complain cepo ka AIM ka jing kren ka jung I kalong ba ka jing angnut jung I khun jung I kalong ban lek puli hang te hapo Sinot Higher Secondary School anda ba iwan cepo shalong iwan ban tap ya ka form hang ni hapo KGP Sinot Higher Secondary School or Girls Higher Secondary School imsim lo poi perkhat ba KGP bat ka Sinot ka jung I pair didin na ta ka dawru ba hang ni hi to ka sngi ila poi hi ban siu no e ka fees kata ka admission fees ka balong khatsan hajar san spa tingka ti hendrai anda haba ila ye kendu ki parlok ki bahayeng ki basem bar khoi ki la batai chai ki omba KGP bat ka Sinot ka don ka jingi pair ha ka pule puthi ta ka daw hero khamna pen slam ila mare byang spo Sinot College ban le chim ya ka ti ka form ha ka jing pule class 11 jong ikon jong I ba pa pule ka science ti anda haba ila lek chete spo Sinot College ila persanghi ban ye keren I principal le bar khoi anda ba ila suthu ba ila yo I jing pule ila wan phai pat spo ka ni ka KGP Girls Higher Secondary School ban panno ya kapisa ka ba de ban siu haswa namar ba iong ba ila de ban yo hangte po Sinot namar ka jing bakla ka jong I ka jing bom tip ka jong I ka pen klalong ru I menta ba iha bandu kai no ini kapisa da ka ba ka KGP Girls Higher Secondary School lembaga management ka ong ba anom la chu ban pai ka pisa tik menta ka ka ba nakaliang jong ka awaken the movement hang ni Ngimang bangi keren tang ya KGP Girls Higher Secondary School ngihaban keren ro ya ki college ki schools ki pair ki don po shalong lagalong ki Saint Anthony's ki Saint Mary's ki Saint Edmunds ne ki school sarkar ne kinoro ki haban sngautu ki haban champang hero namar balai baka jingpule kalalong ka way na pedeng ka mat ka bakong santam po ka ri baka jai benri jongi hi bro ko way namar ki babon ki banang ki bastat tang nakadaw bakim don ro ka pisa kapang kalalong iki bakin du no ka pule ka puti Hendrai gitu ki badan ka pisa menta. Lara gide ki bawan ni ka first division ro menta ha kiti ki kerdan. Hendrai menta gitu ki bawan first division teng gidi ki badok ki miok balik pulisyu. Hendrai ki bawan third division tanah kadau bagi dan kaspa menta ki syuthet ba ya ka sit ban pule ki layok beta ka besuk. De ke ai berkhoi ka bang haban kan ni ka por ke ai ka ban kaliang jong ka weekend the movement ngiwan ni ka por hang ni po KGP Girls Higher Secondary School kalong ban dawa bet na po ka management bakan reform no e ka pisa jong ite ikong iba la depan siu ya kani ka fees syakmat but onda haba nakaliang jong ka school ka ong ba onom la man pan pai pat nakaliang jong ka awaken the movement hi kaman si hi bat pentip yo kani chapo ka high court lani chapo ka consumer dispute ban haban le ka badon kam nagabenta ka hok ba ka jing shisha kum ki pai ba nong song stong ki ba em hi hapo ka ri bat ka jalla hi bro ka way ka ai ka banga so ban pau ni ka por ngamhap ban ong ngam kwa ban ong batang KGP Girls Higher Secondary School kan haban le kata hendrai kiwe ru ki college ki schools lada ki lade ban le kini benta lada ki shim menta ka fees
Kishim ya ka admission fees menta. Ki ong bam tre chu ban pai na ka daw bagi kena kam tre ban puli. Te ke ke jingmot kani. Ngimla ban smau thu, ngimla ban chimpang ke ru kata ka rules ka bana ka liang jong ki institution ki panmi. Hato kata kam de ka private rules. Lada ka de ka private rules kata ka mut ladiro ka business, capitalism ya ka bana ka liang jong ki schools bat ki college ki perchang ban pendan kam. Kata ka mut kalong bakin pelang nak kum kalat khai pateng. Kam de syu kalat puli puthi. Ngimla syu ban nget ban ong bakan de kalat pule puthi. Hang no syu mentak ki breu ki baduk kendang yo ban pule puthi. Lada ka pisah hang ni ka depsiu. Mentak khatsan kan reu hajar tingka. Ha? Lada itu ampuli pat cawi kim yo syu ban pule. Ti hang no pat kin pule menta. Na kim ton pisah syu. Manu ban yarap pat deki. Deki ai ber kho hi ka balong bangi kentu hi. Ki kerpat hi ya ki management jong ki schools bat ki college ber kho hi bakin sengoba hi ban penpai ki fees. Sya kitu ki kena pule ki baladep ban pat siu ya ka fees nengkong. Hendrai ka ai ka daw kalong baki layo ban puli ha ka wei pat ka university ne ka college ne ka school ka baki angnut maki sengoba pan pai ka fees joki kat bom pat pelong school namala da kitu ki kena pan ban hooj lagi don ki kena ki bla long school kumba chi banai arbanai ki klemwan ban puli hang tu te kum ya ka tu te hooj ken om la syu kim ban pan pai nama blei alami ka kerteng la pelong ka school pimon pan pim kren ei pim bong ei pisngap bete hendai pimon pan la hadin la arbanai le panai ten le yishu dan rei mentangi kran ni ka benta ka bang ayu iba Tangah ka khatway tarik jong ni ubnai. Khatway tarik jong ni ubnai. Ini ikong iwan siwi kini ka fees khatsan hajar sanspa hang ni hapo ka Kasih Jaintia Presbyterian Girls Higher Secondary School. Dia ka khatlai tarik ilawan pan nok pan. Hendrai nak liang jong ka management ka ong bom la asyuk ban penpai. Ti kani ke AKA berkhoi kalong ka bapensa ka jing lengo yang ngi ki pai ba nong song slong ha ka rihi bar ka jai benru hi borok kawai halada ngi kran le kham tam hapo ka ri India hi borok kawai ngi kran ba ka pule puthi kalong ka wei ka spa ba na ka benta ka jing yo jing tip ka jing nang ka jing tip ka jing peniar ka jing mut jing perkhat hagi ba bon ki benta kham tam le ki nong kendong ki ba bon ki ba kwa ban pule menta lada ki so thu ba ki wan hapo shillong ka balong ka urban areas ka balong ka jakasor menta Menta ki wan po shilong ki yo ki jaka pule ki institution ki babyang menta ki lej ban pule menta te hendai la dal ong no ba nakaliang jong ki school ki college ki persang ban le kum kalat khai pateng kata te kemut nginum la ban pedang dalai le ru em namar kani kam dei kalat khai pateng kani ka dei kalat ban pule ban puthi ba ki khlong ki khana ki nong song snong ha ka ri ba ka jelai borok wei kindang yo ya ka pule ka babyang kindang yo ka jing shania bat ka ei ka ba khadu ka bang ha ban ong ne ka poro shu shu ladan nakaliang jong ka School management kamla asyuk ban penpai ya kapisa kata kamut khangno syuk ngindang shania ya ka pule ka puthi hala ka jong ka jelahi borok kawai namar balai syuk ngai iba hakini kisngi ki bamenta habang ipai le khamtam ya kani ka benta na kalyang jong ka awaken ya movement kan ha ban raro sa minister jong ka sarkar jela ban kren ni ka benta namar balai ngidang yu isu syuk ya ka jing nang hiar ha ka pule ka puthi ha ka jela jong hi borok kawai syuk hiro menta na lor ba ka pule puthi ka ladang hiar syuk menta ngilap syuk basa kita ki jaka pule kisdang ban pelong pen manda kalat khai pateng te ka bomla ban pedang dalai le ru em na kata ka daw ya kan ni rung in ha ban pesngau hiro sa sarkar jela komjo rung pen sngau lang chi ki wei par ki schools ki university ki management ki ba per ki bedan pa ka jela borok wei ba pendan kam ya ka kum kalat khai pateng wat pendan kam ya ka kum kalat khai pateng pendan kam ya ka bakani ka di ka jaka pule ai bakan long ka jingnang ka jing start ki babon ki em hi pa ka jela borok wei klem da pendan kam bakla la ile le ru em like no pen ban ni kitu gla de ban pule ha shwa lada ki wan pan no pat ika pisa ya kataru nak liang jungi hing ong ba omla asu ban penpai hendrei ya kitu ki bapli ki brang swan ban tap class namar ngi i ba kini ki sngi ke jing ya kini jong ki babon ki khna ki class ki college ki baper namar kim tip hang no onyo lada tap hang te ngayon em ngam tip lada tap hang tai ngayon em ngam tip tak daw hat tap lupa arlai teli sau teli ki college te anda habala mi ka kerteng hang ta ken sapani ka admission fees te hang ta tingi pedang anda la mi ka kerteng te ki airu bagitu ki nong song snong bangi kum ki nong song snong hi pok jelai borok we nginjit hi ya kaman ka balai loi bat nginjit hiro hakino ki college ki university ki babyang ban pule lada ngimyo hangte ngin pule hangte lada ngimyo hangte ngin pule hangte namar balai ka pule puthi kalong ka we na ki benta ki bakong santam ha ka jing em jungi kum gibreo ha ka ni ka sla pertai ka bamenta bat ka ai ka bang pen sngoro ni ka por sa i principal jong ka KGP Girls Higher Secondary School kumjuro sa ki principal jong ki schools ki college ki baper belum pok jelai berkoi bato pen paino ya kapisa jong ki ne ki brio jong ki ripai ba ki ba shong snong hapok jelam Meghalaya ne wat ki bana baru kumju ki bana depan siwi ki admission fees kat bom patlong ka kelas anda haba ki lawan ban kerpat ban penpairo handai klempen pai pat kata ka bomla ban pedang handai nging ong to penpai ka ni kapisa namar balai
balada nakaliang jong ka schools neka college kamla ban panpai ko mangimban se bat pensegaw gini sipo ka kut jong ka jelang bahkan hata hiban sim ya karai ban rai ban bisa bania yang ni kabenta na kabenta ka jing chong suk ka jing song sengai jong ki patba ki ba persang ki ba trang ban dik dik ban pule ha kini ki jaka ki balong sor khamtam ki nong kendong linga ong bapli ki bomdon ki jaka ki bapuli ba biang saki snong ki joki ki haban wan hi sport shlong anda haba ki wan sport shlong ki lap ikum kini kabenta te hangno king don pat sha ei pat kin chania asyu mentai ki jaka pule puti ha ka ba khaddu te lada ka don tang ka jing itu khana bat chini setai balada kani ka college ka penang kam bakla da kumni da kumtai ha ba khaddu te amdon jing chania asyu te yano syu ngin chania menta bat manusyu ban ai ka jing hikai ya ki khna ki ba trang ban pule hala ka jong ka jelahi barokuai te ta ka daw hi ngasong ong ni ka por ba kumkin opnya jong ki schools ki management ki college baper tolong ki basgaw tho ki basyampang to singaw tho lam to ishimman talam bat ki rupai ba ki basyam snong hapok ka jelahi barokuai ai ba kum ki pat ba nong so snong ngin em halo ka hak ba ka jing sisa ngin em halo ka jing lai loi wat nem pelong ya ka pule puthi kum kalat khai pateng ai ba kalat pule puthi kan long kalat ro ban yo kam ban yo jam kan long ro kalat na ka benta ban trang ban yo ya jimut ka jimpat hak ka bayar ha ka losai ba ka lechisngi namar ngi em ha ka ka jok jong jing nang jing start ngi klem em show ha ka jok ka babi ngi em ha ka jok jong jing nang jing start ngin em ro ha ka jok ka ba start la chai la chisngi na ka benta ka hok jong ki long din ki mandin ki jonga ba ki jong pi kata ka dei ke bar khoi ka ba na ka liang jong ka awaken the movement ha ka ni sngi ka bamta kawan hang ni hapo khasi jantia presbyterian girls higher secondary school ka keren ya kani ka schools menta ban reimburse no ya kani ka pisa jong ini ilong kami ibar ban sio haswa ban long school daga ba ijit ki college ki schools ki babiang menta ondai blade ban sio pisa ila yo no ha ka wei pat ka school ban pule menta iwan pan ni pisa im yo shu pat te ka bomla ban pediang handrai ka awaken the movement ka klem keren tang ya ka KGP girls higher secondary school mereka keren ro ya baru khoi ki schools ki college ki universities ki badan hapok jela me kaya baru khoi bakin long ki bahusiar kin long ki bade shimenta nak beta ka hak bagi sisa bakin airu ka jing sakri ka babha nak beta ka pule ka puthi halor ka hak bagi sisa ya ka lasai bakal lasis ni katkum ka jing nang ka jing tip ka bagi pat baki don kam kata ka di ka beta bangsa